lok bait para lok batiang ngap kindiat nganya tu happy kakti kamon kakti kadiang kakti ni krenda perkatsani khana shapang uwe Syiem bad lagi jong ki shakri shakor kasur ngi kren kami namin Syiem kiktien sawa ki don la kador Syiem ya la ulok shi senu er ki persentiu ulaya lams go bha hapeit lok kine jar jar ki per ki sentiu bun jait ba itanat bha ki ai ki shang ban pet ya ki nakawai kak per sha kawai pat kawai kawai ki don la ki jong nongri ki sumar bha ki khuyt kin ba haba kilap oi haing Syiem inda kilawan pai na jaka peit kai ki shong ha shuki sing kai banjem ki kam duk kam suk ki iya pathai berkat kia Kaisha ki persentiu ki peni puson marway bat usai kinia Syiem kendrat ngala benia sani ngayo hiba kine kilai teli kawai ki sentiu ki puhi tamba bun sentiu bakim shailah banlong na ka itenat hinrei hangkai don kikin bat watla ka kuit sentiu ki plum hinrei duna ki sentiu bat kabalai pelai kop shisha kak persentiu ba kampila kingap ki boy sentiu uvi ki shat badai hala Shisha pilap ke jengya far lau Syiem bat kaya plar henrengan ya tu happy ka jing shisha baki beni ningkong ka day ba sumar kim rao kakmat samar kiete kam jupao ki peit ki jingoda ka jingdiao sentiu ki skut ki puser lau kak perbaar la tungda ki shakri ki tregik dahbat sumar yaki namar ki yo la kabainong sumar tang dep bunsa ka shong hinrei ka balai ka dei jaka bala tungda ki bait yana kindon jing tien ne ban burong kitung sumar kat karuko dei hang ne kain loka jingya pir ka don da jing tieng da kanong bat ka burong kai ka ba pile hang ne perthei ka pauling ba ki kam jong pi ka ne kain dei jing sneng ya